Perlok beje bat praga banget kane ke step. Suci sing pliang buram pi sekali jikai niam. Kabang stang mata kasri kasinang kong jong katayo. Te chua ba ngin sangin jikai niam to ngele kum bajule barba da kabang duai. Ha ka kertemu kupa barukun ba mesim ba khoi amen. Blesibun blai nam ta kan kasik bat mai. Ngedang sukim tatia bat ka kaban kong bangile ang ke step. Kadai-kadai berai kena jikai niam. Kebelah sibun, me balong tenrai ke jikai niam. Ikarpat me sabaya rap ini berai ke jikai niam. Kebalong ke jimantoy, ya gitu bersengap kebiak bentah jikai niam. Boleh try kan rat. Sebadan rekat barengi ke jikai niam. Sebadan rekat barengi matak tayo balas tayo. Pakar ku kedua ikam jongi. Ikini barong ipandau Chris utrai jongi. Amen. Aku apa pembuat jikai jengah kena kepo jika niam jengah tak polis wah ya ketien jong belai kaciti jong Paulus berkhot sa kenang rum kenang ba kasan sa hadu san tungin sab ya kena kejing pule nama arkat kabala tho mensua na tho knang ban ai jika yangi bangin tu yo jing kermen ta kejing yai ne skam bat kajing tengen na kajing tho. To blay jong kajing yaine skam bat kajing tengen un aya pi ban im kaway kajing bot para ma pi kat kum ukris Jesu. Bada kaway kasur pindubla ban pendan buram yu blay bat ukpa jo try jongi Jesu Kris. Kaktin jong utry ngi saungo yaw blay. Para banget beje nga kwa ban ai ke cikai kan ke step banyak people ro ke perlok perskap ke cikai niam jengi kawe ke subject kawe ke mat ke banga yo nakato ke jipule ke bang pule ke bang kot bah ke citi jong Paulus bekoi cekinong Korin aksinong room sorry cekinong room nakat san sao hadu san lebih pule kan do benangkong Paulus yo to ya ke day para brio bakam he bakam start bakam krau kian buram ya kita bakam red bakam po te nrei ngam ong ikatan re katu ka ketien ke bap pulementan ka kan yang sepang ka pai kamar ban kam tam kata ka de ka jing ya ne ha ki e baro ki bangile ha ki e bangi tmung ha ki e bangi mang ke kita kemut bangile bah hak apa stang jok jing im jungi yaki eke bangi de balle yaki eke bangi temu le bah yaki pakata ka jele bah kaya arab yangi langi peteng ya ka ban le yang kita jele bah kaya arab yangi ban long ki baine ha ka jing le bah kaktian yaine hi sisundan ka hika yangi ka bambat ngi bangi le barbor te bangi le barbor ke eke bangi temu yaki eke bangi mang kata ka de ka jing yaine Dia Paulus dia tu mentan. Kita kam kawai kemasim yaine haki eke bangi den pendep. Bau anu kesau ong bau belai udai ka jain jingaine scam jangi uyaine. Ustang ke jing im jangi ustang eke da ka jing yaine pekut ka da ka jing yaine. Tadi syak dan kam pakane. Tiko kecikali kalong kane ke mo kata ka jingai. Aga mo kata ka jing yaine sorry. Kajian ne kadai ka jingle bah jongi ke baro pat kata ke bah jongi ka yarap ngi bat peteng susu palle bah hakipo badangwan hakislam badangwan hakiyanta badangwan ter pagita khot ka jingi aine pene bleblang shap aine hakile jing kam chung ipule hakitab Jeremia no lai phowei lai Jeremia kan nak bedai bak kajing ibu blay blong ubay ingi day kajing ingi da kajing bam jukut bam dan jukut kabambot uyai ne nadu bastang bastang pedang senam pedang kepo sadu bakut dan jingkut blay uyai ne kajing jing yang iki beriu tenama kata abangi pai kajing embrio jongi ngi ba ngi beriu Sang bahai ki eke bangile. Sang bahai ki.
Anda na poi kani kato kane opor, hapde kato kane ayam, istang bantai no, ke no, pan ke klan no, ya ke ke bangi dei ban pendep, papa kum tangi du no ka jingai ne, te ka jingai ne, ka te ka jile bahaju ke bangi dei ban le, ke peteng ya ka, le bahaya ka, tengil ong kilong ki bayai ne. Te na maka laksan subject hani ka step, pa ban ipaliu jumut ban pi, ya ka jon kam ban yai ne. Hapa le bahana tu pastang pakam de pen kut tang si por tang si bit arbit kade banyai peteng selenter jeng im jengi bat habangi peteng selenter jeng im jengi ikot ke biai ne aki kam ke jam yai ne aki jumut berkat ke babha yai ne aki ting terlet ke maikan yai ne aki jekan ki ting terlet ke babha yai ne aka yat ke yang ke babha yai ne aki jede parabriu jede babha kata de ka jing yai ne perkem kajian ini kamlong, ipet jaga ni kajuk pementah, teh kada kajian ini kalau jengai nangi, kalau pet nangi, nane ipet nak kata kajian ini, ino ya ka, ngale kau ya ka malah bahaya kan riu benai, ada riu benai ka kino, ada kata kada sedang ino kamlong syu biaya ini, hak kajian le jenga, teh kata kamlong, kajian ini rekam, ipoi cakap thong jin job. Hakajing im jongi ni long ke beri berjob na langi lainnya hakajing ele jongi kita ki beri ke ba kan rande no kajing ele kajing ine joki na marwan ke jing na marwan ke jipen choi na marwan ke ne ke tai henre ki beri ke biai ne long kat balong kia le banjai ne kia le top si top hatu pada job bai kita ngi ong ki beri ke biai ne kamada terasa ka ong kumne ublay umju ay by nong ya ki bajot ublay ay by nong ya ki bayale man nakasi taklampet habaki le man nakasi ki poy chak jang job par ki long ki breu ki bajob hakachi im man nakasi ki joki ten maka tadal kam ba kane ka jing don ni kane jing long jing yai ne la ke kam do la kam kan jaman sip ki kam bang tre man nakasi barro nang idon ki joki kam ban tre re ime ini pat hakasin le bahaya ki hakasin ang kong bang astang bantre at le bahaya ki ada si benai astang bale no blem kajing le tang dep pendep rukom pek kane kamlong kajian an ma kata kamlong silenter taj le bah pat bale bah ki poi kajing job bagi breu ki bajob ngai ku bale ki bale namar ki breu kitu ki breu ki liaine ha kajing le kajian le joki aga kam bagi tre haki jitmu bagi temu ha kijumut berkat bagi don ubleu khat yang ni balong ke biai ne mantang ni seo ubleu long biai ne scam ubleu long biai ne ubleu tatu ke ski bo thau yang ni hatu takut biai ne ha ka jing thau ha ka jing e ka jing suma ringi tena ma kata ki jing thau ju ide banikai balong ki biai ne ha ka jile ba na du bastang yai ne adu bakut kamlong ka ba itanat ngile bah si por ada kata ngi ap stai no kata kamde kamlong kamanra jingkarku kamanra kiso le ki briu ki biai le man la ka por top si top baro ki ayam baro ki por baro ki netai ki biai ne bat ki long ki bajob ten balai mo ki briu ki biai ne ha ki jingle bah ya ki kam ba ki de pendep hak jing buat babha kidan pendep hak jade ba blay ko balastang bhano bastang kasi ye blay bastang ki ba yo blay suki kalano blem kadao kide kine no kong ese kim yo jing kai panong ki break pi ai le ya ka ba kitin pareng kong perseverance le ta ka jing yai ne ta jai ne hadu bakut hadu ba yo ya kata ka thong kata ka jitmu ka ba ke mang te kan makata ka kim yo jikai la nur la ki para bre bano le ine kam ta ka jing yai ne la sing pan je se ba ki bero ma ai pi ke kam le ka ji ta ka jing yai ne ngeli su sim for granted ong tim para okay sim ne kam it sim ba la sau tu us pan dem kam lo hap ong parlok ka ai pi ke kam parlok sim ti ke kam pitan kan pan dem ka haban da biang hadu badakut hadu piyo ka piong ngala job ngala pendep pikan mau hakato gospel jong Yohanes dan nong kat kendai lai peu
sesulong nuksa jing yai ne ulas tangi ke jing im ju na semasi na da ke jing bang kendu halan ti jing im jing ta tudap kha ha pet se Egypt dawla man pai lo sang he dang san sang banikai ki breu ki do ki jing pat khadu khadwa ki do jing ba khrau tam ko long chuat ba khrau tam ka de ka jing yap ne chua pun yap ha to gospel jong yon nis ma oi pimentan lo ka khan long khat khan dai lai pheu ha ba ku ka la dep la hun paleu la hun paleu la men la mar ula pendep ula yai ne ha ka jing pendep ya ka thong bal kham ti ya ka thong bal sim ti pi kana ma kata ang omne ki je ka ki breu ma ka ba ar ki breu kim dan ka thong teng lan de pon sin ngam dan thong ka sim kana kam khan dan ka thong chu pen dep chu tre ya ka ngam ong an sim me kana kam an tre na kam ha ban da janai ha ban da biang hadu ba ki breu ki it nat ki ong ade unu breu long sisa tat breu pa pede ka pi tan kam dan ka thong kam ban ka thong ka balai ki breu ki yai ne hak jing le ba ki yai ne ban poi sadu bakut hadu pada job namar ba kim tre te stom kan na teng ka long ka ba ka jing im ka long ka ba ki kam ki long ka ba ka jing im pa kan ja do ka long ka ba ka jing im pa kan ja sem ka ba da wa yang ni panino bon ki kom om Yesu da pikwa ban bo je nga ba ila ka jong bade pna kom kita ki wana khmat jong ni adangem yai ne banyale adu bastang kom gi stang ka da banu bastang dangem yai peteng ya ka man la ka si man la ka po ka man ka po ha ka ba mangi ki do no ya ka ban ngem de chu ki bre ko bi yai ne ba ba kum ta itu no ya ka jing job jangi itu no ya ka brada wa ya ka brada bang roble la ka bata jangi tena ma kata pi ton kam ka thong ton kam ptistom ton kam ban tip ton ban cha hi kai ton kam ban cha hi kai ti pen ton ki bre ba hi kai ngi ka ba buat ngim poi cha ka thong jing yai ne ka jing le ba la ma da se ni chat nya ta ka bo la jong ta ka jing start la jong ta ka jing kwa la jong ki kam ki bangi pat ki ne kita bangi simtia ki jongi kim de tang ki jongi to no ba ya rang kat bat ngi we tau blei don bat ngi blei ong kan don rakat bat pi hadu ban wai no ka par thei te ban yai ne ban sei so ki kam jongi ban le kum no tan kam ban don yau blei bat ngi te don blei bat ngi kum no ki do wai pa ki kam bagi le man la ka sngi ki long ki yai ne ki long ba sei so yai ne kam ngamut ban ong ru ki kam bangi le ki long ba sei so por ki breu ki le kang ra bakat kam bler kan kam lar kam ino kaino balai asengi sanya ta ka bor breu ka bor perkhat ka bor start dan yang sanya ta ka bor bayarap ki pra breu kata kam long ton kam ka jarap ka jong ble a challenge ka kitino ble ka sai dar mo ki pole ka sam che spar phen ble lam da tra te ka yeng le no kom lam da tra ya rap yang ni ki breu ngi nam poi thau ngi nam yai ne ngi sa yap chi teng len ti nam ong ka yap jo ko do ka mon ngi sa nge no ka ta jing le pha jo ngi ka do ngi poi ka thong ngi poi jing job mano ki breu ta ka ba poi jing job ki pai ne ki ru krau pangitan na ka per thai ki nong ya le jilai lo ya ka ri jo ngi ki yai ne apa dah ki sa ban ben de ki to ki ba ban ben ya ki ba le ben ya ki paset pato ya ki kim kong kai no thai le ran sa set pato ki ai ne le yai si yai le khadu khadwa ki po cha thong nyo job balai na mar ka jing yai ne ha ka jing ya le ba man la ka si ka chok ki ki le ba man la ka si ka chok ki tan ma kata ton kamru ka jing rap jong ble ton kamru ka ba bu ban yai ne akan no kam ba pha lai kam sim lai kam do bangi le ma la ka si ton kamru kai kata ka bangi don kam ka jing don kamon paskem dan don kamon paskem ngan ong halade ngade ban poi sekali ka thong pan yai ne long kat balong ka ban poi sekali ka thong apa don kamon ka paskem ka jing don kamon paskem ka pelong yangi pan yai ne ka pelong yangi ban rai ba kom ta ke bangi tmu ban le ki long sa ka jing job yangi ni ikan mau hakitab sing pen pau nong balai khat ar nong tho ene kitab sing pen pau ya tu kitu ki pachop ke bayan yai ne ka jingele an ai ki balong rishot jong ka temple
benong Richard jak tempel ko pitip Richard jak tempel upaya jak tempel dan kam long dan kam pak tempel kan yang te ladang yai ne ngong thik kum taw Richard te kum no banjob banlong ki bacha jen lara mangi ilong ki yai ne ha kata ka jing long bangilong ha ki kam bangile ha ke bangitmu ne ki jat kam bangile te ma kata don kam ha kane ka jing yai ne ha ka jing im jongi rangkat kaman baskam dan kamro kau baik kacing raikut ngalajit rajit kena kam rai kena kam ngalamon kena kam ngade ban raikut ngan yele longkat balong teki beriu kim le ba anuk sala dau kena school usu pas alis ko tang ban pas batang ban pas ba pas lot baru kena school pas lagi kre ki pas Resu pas biok kam, dat pas rai kun pas, ngade ben yo kan dai pusan, ngade ben yo prapelmak, ngade ben yo sisparu, rai kun kaman perskem kata, ya kata ngimla bale kata hakisri. Ya kata ngimla bale kata hakisri, ton kam kajing ya ile man la kasi, bed met, chong met, chong dikenta hakabak rakot, chong dikenta kabato kani kata, bar kata gi khot kajing ya ne, ha kajing pendep ikam. Tapi Kibriu kim chop bakata kim yaine akje la bhai ke bagi dei ban la bha ko bang omang amatan kideru ese teng ya akan hon bangidon pun ki bam yaine akje la bha pun balong blem bikan mau kitab cipen pau la nong balai khasan khan riu bleu kren sepang kajing long blem ese akan hon ka mangadon ki perlok ki mangadon ki dei blem habaki de blem ngam yo jing mot batmai ngam yo gajing rai batmai ngam yo ben ong ngan persang piteng ka kan hon pangidon ka pelong yang ni tanama kata nyapit ka kan hon bangadon kisah priu ka bangadon hato ki harap ina panjai ne ban po ka thong ching im jenga haka trai kam trai jam na op khna askola kra kor pesla teng pi khna ge song kan hon kim dan thong kim le e bakado pi kim po ka jing ai ne ba mot kim po saka thong ching im tedan kam na mak kini ke baro la se ru iyo ikinu sa pasniu sa ki bre ki bam thong ki bre ki bam le ma ki bam yai ne ilu sa pasniu ke mai ne tangiru ilong kumta te ban ban po saka thong ban po saka jom ki bre ki yai ne man la kasi ki bre bi the bi le top chi top par ki po cha ka jing job te kali ko mai pat ru balik ki bri balik ngi job balik ngi po ka thong jong jing im ki thong jong stray kam ki thong jong jing immersive lamar ngi long ki bri la sing long ki bri pala pang kre sabat chi be kan ro kam nuksa a chi me kam jing ka jing long kan jing long bri jing na kum riu niam kum bri jing khat balong bri jing khat balong riu niam chi khat balong long londoจึงขอดบันชองกุริมตอนการบันประเคคลำประเคมลองมโนประโยชน์หากได้ประเทศเอกบอทมูดาประเคแต่ก็แต่คำบนก็จะประเคบานในกบางอะไรอุกุเสรักก็จึงทอจูกระนองบาอาร์อีเวดุสันมองวงก็คุณก็ประลอกจังงาไปกว่าบันเละกันโนกามเป็นบุรมลากกามสกรีบเลยฮับเป็นเครอะไรงี้กี่คณะสกูลจังงี้กี่ประเคอีละเดนักปตากละเวจงกี้Nado kelas A, hadu MA, hadu PhD. Kipang kre, hato kipang kre kata kajingai ne, kumba om le dekat thong, dekat jing rai kut, ngadai benlong, ngadai benyo eka bangatu. Ibi, abakadong ibun, pas BA, pas MA, chu pas, myo kam. Lese ngim pas, kumba de ben pas. Ngayo sispa, po sispa, ngayo kata pusang na tayo lese, dekat benyo eka tu, abang le interview, abang le kita. Ngalong welves om kin pareng hakato kalan par klampep nga ayo ay kata kajing yai ne tan kam kajing kre war kre ham don ka thong ko om ne pat ham don ka man ka baskem ka ba nga de ben le ba ka to kajing hakato ka jinga kam ka bangale pa don kam kajing rai kun pan ong nga de ben long pi ble tha yang ni chipate ta ka chutmu ta ka ching mot taจะทูเลยกันจึงหมดกันมาหากตัวคิดตับเจรมายาละนองนักกองชัน
boleh kita boleh kau cuaban tahu ya pi ngala bu cumut ya pi dah ngala tahu ya pi ngala pen kentang ya pi boleh lamut bon dan cumut yang ni boleh kentang yang ni hot unum boleh baik sim kena kam ya pi boleh pelilat pelenti boleh pedro bangi tre rangkat bat tena kena tahu kalau kita teman ke baong boleh berap ya kita berap ada God helps those who help themselves. Terima kata-kata kam hai kade. Pa ni ngelong Hebreu bayarap lade pekre lade don kaman baskem don katong ba dua hoblai chane hoblai ata don kam ha. Ma kata hak jon kam man la ka se ke jongi. Te ka babut ni hap hikai Hebreu jongi panlong ki bayai ne. Hakino kino ke launching im. Ki launching im bangisim. Ki lan bangilai school. Kelanjik bagi sim hakasong kasaman hakalong reuniam nanda kano kadan brio hape kai ke brio jingi padan be kai ngi panong ke brio biai ne kal sulat kelas le hi kum to hoi ki oi ngi ka thong oi ngi ka em ho tapan pide panjai ne hak mani kai ngi karang pa hape kai ke brio jongi hayang asem jongi ki bi pa hape kai ki kon pide panjai ne wale tang manta hape ai ban si ai ban Paulus pokoi pokoi sepang ke jalap uang jalap man la kapol in season out of season uang baro jalan tertat ngayalap ngam ong jalap tang menta ngayalap habaro kelar ke bangayo te kata dan kan makata ban hikai ban sai kai layan asal mei pa hapikai kimen ki para hapikai ki para te kane masemai ne para bayai ne ngom le uble kurku akan hol bangitan habdan kane ka jikai panlong ki brik bayai ne ha ka ri ka step bangitan bayai ne akjile ba te sausi kuma om ne de bastang ki brik ki le ba bastang pakot kim poi ka thong i para breu bastang ba kadu ya pait no dan ka thong pe ha ka chong kha choman ha bas da ya samla ya i da hadin ka to kana po ya pait no ya prano ngim yai ne kapangamun pen ong kane ka po kane ka step kane kamat ke betul kam tamban kelong ke beri biaya ini hala kecong khot ublei kebamut leba ya katu kecong khot menta pat ya petai ya ka wala ranga ong kaju si kaju tanya hapikai ya bari jongi ni ala de balarang ba ya hapikai na ki wepat hapikai ngade ban yai ne na du pastang pagachim me kanu ka lanjik im ngade ban de ban ong ngade ban yai ne pat ka wei ka padan kam tam hakajik im jongi ide ban de wai ban yai ne ngide ki beri ba de wai Kita beri baduai, kita ceki yang mana, kita ceki tempel, kita ceki kata, ini baduai. Ini kau itu baduai pergi dalam kampung, ada belajar Arab yang banyak ini, hakikat bangal le. Belajar Arab yang banyak ini, hakikat dia jangan berki prabriu. Belajar Arab yang hakikat jangan le bahai ke eke bah, kata dalam kampung. Dan mana kasih kau bangi bangsa, di dalam kampung pandon kene kemersiam ya, baduai hoblay bangin ya ini. Itu kampung mana mak kata, bah gendon ya kene kajing ini. Apa buat? Dan kamru ka jing Arab ki para breu pakin ya ini ni si ongo tam le chu le ba chu to la pai la pra na ka kan hon bo de bandon ka to ka ni kum tai ikut aka jing ong ikut le se ka jing kan tho ikut le se ka jing ka ukti ki rengi me rapat ya ki terkamba ni ngomong ong bur sini kan ye im pa ki we dan kamba nya rap ki we pakin melong ki breu ki be ini hak bata jing im jong ki ni pule ha gospel jong Lukas banong ba arpo lai po we ter Yesus dua ada dua jeng dua gereja dua Yesus dua Petrus tak babanyau kan dia Petrus uang Petrus dua nak bata jong me ba kejengej jeme kanam telur dan scam kejengej banda malas scam kejengej tapi ini kejengej dan pi ini le me ki we pat pe terkam kan Banyarap ki we penjai ne ki we ki nyarap ni penjai ne kasuk banyakan kum ni kum ta pang ke bagian ne joki rim kro apa banyarap ki ta su yarap tak kam yarap su le tangan kata bagi breu ki ne ha ka sing le ba la khot yang ni belong ki nong le ba ha ka sing imman la ka sui ke jomi terima kata prolog pra bangai tong iyo sau tu tu iyo jika dan jika mata ka step sepang ka jing ne nyarap le mi ki prolog sini nyarap doang be jongi kiki nyarap dengi ada barro ngedon kan dega thong
ka imlang salang ka bangiton ki sem bangiton ki ro khot ki ba yai ne hai kam ba lamda kumta kajing bayai ne ikam ba kajing bayai jing bamyai ne ki badamle kispalang tang kajing pra ngem po ka thong ngem po jing job para bam job kajing du hi ka mangi kita ki breu bagi de pet mangi te kajing du te ki breu pi ai de ha kajing le joki ki kam ba de ki breu ki ba job tengah pekut nama kata iden pekan mau ba Nak tok citi ba jong Paulus sekinong Korin kandai lanong takot ke ba apusau. Uang kumne barok ngia mere thong. Hai danak pathe banya mere thong. Nei tang ubajab ubyo tang we na arngut bayo e kebuskit. Habai mere sport kena jongi yanongin ai kato ka price ne ka baino ya ubajab. Ujab kumno iklam kelipat yaine Teng kena justang mari ala sau thai ole pang sakai chong no reu bele top kado puasa clear ulum cha kakut boleh ban poi pa to yo ya ka bai no tele makata ka jing im jingi ka de jing im je le ka jing mari thong te ya mari thong ndei ban cha pen choi ta mar kum ne kum ta kai no ka jing ai ne hap mari de ka jing ai ne ta ka jing ai ne pa kado nyo eka ni pun kan mau tiba Paulus berkuat Chao Timothy kunang basau nyau prau ong kai ba ap yang kadai ka pan siat ngala kesana ka stma ngala kesana ka jingale ba ap yang mata ka de baino parlok pe je para bangai ide kiri biale ngap biale hap om ko om Paulus ngale nganyo ka banga ap ka pan siat nganyo ka pan siat to ki berikan ai gak pasien kan ai baino tabak ko ong bala terasa bre ai usia kule ya ke bajab usia kule ke biale pi la ya le dangam job menta ngam ya ne menta hakawe ga singa ya ne stang chana ka we ga ya ne hai ne kam barit ka sialap yang pa ya ne hakawe pat ke kam pamala ka se ga jumi uble ukwa bangi long ki brio ke biai ne kwa inge balong ke biai ne hakaji le jumi ngi kum ka kanja Farsi ngalaban ong kumne ngi kan ma ha ka gospel jong u Lukas lanong khatwe tu bai tar hadu ba khatwe Jisu hikai yak sinran jong u panduwai pa Jisu akan ka khatwe pra ong don we brio pa wan pan jeng bam no perlok apostek nya utit jeng lok sama ajeng bam nga ma perlo wan dari ba jeng pan sa ban nga badan hapok ajeng teu mat pensalia nga bagi khon nga yo tha tit sitit abakado wai nama ka jing tit ju kai ka tu ka jing yai ne ju ka jing yai le ju ka jing im jing ka dei balong kumta ya long kumta bre ba tit sitit bat abakado yo ya kata ka bai nong ka ba uble kor khu ya ka jing yai ne jing uble khwat ngi balong ka bai ne aru ka bai nong tena ma kata nga pekut ka ne ka step tu kan hikai sisa kan kau make a mat ke betul kam ke bakta ke cik im jengi hak kan no kan lan cik im jengi ya sim traben sim ka bo lupa ke cuma ngadai ban yai ne ngam dei ban pet ade kata ke pot labar ke cik kat balong ke jing kan ram ke cik at pelung ke cik kim dan khala nganya le ya ki ta ka cik ne kan job bakata de katang langim kumba omenangim pengkre su jim ke tu la cik im wan cik ngila rem pakam tang ngem yai ne par kaman ra jekar khu yangi kaman ra jekar khu ki we na mar ba ni dek be imbar ki we ki ek pangi job ki ek pangi le kalong ru ka jekar khu ki we tena ma kata ngadwa nam ta ju phi para bangai be par lok pasra be kan step tungun yo kan ji kai le egre kam le bhai ki yai ne wat kan ran din tang su ma jing yai ne ka jing yai ne ka pan job ye phi ngadwa nam ta ju phi pat nga ka pa pit wan ta jeng nga bangin yai ne man la ka si hakit ta ba pha jong ka jing em jengi ten ma ka ta tong pakut da ka jadi wai blai sibon blai try kan ra ta ka step hi kai ngi ka wei ka mat ba ko santam kata pa sa pha kata ka dei sa phang ka jing yai ne hak ka jing la ba ngi bara bor ka jing em jing la ba par bor ba stang suki ngi du lo ka ta jing la ba na ma ka jing na ma ka pen choi na ma ka ta blai rap ngi I saw him but big gitu ke jing bawan apan thot yang ni Jisu no pen im melamat bun ke pen choi apan thot ke jing ai le jame melakan ta ukre melakan ta kini kita
pada bakhadu kajing ya ini jeme kalab ai burom kalab pen mai pat jeme pakajikio jesu jebeng kadai dak kachin pa melia ini akajing le melayo kebuna kadang burom kerkulam yang ni biarlah akajing em jangi bila bah akajing em jangi bila eka berbau dengan kajing ini ni pa ni kini kami berimat basin syar junam la junam amen kaburam hokpa barukun baram sim bukoi kumba kalalong kabana kong jumata barabor junam la junam amen try udon ringkat bapi pakajing ku jo blai bitan bo barok pa barukun pa mesim bukoi kan hiara lo jumpi blai shibun blai kurku kada yapi